Ka jingther u slap uba jur ha ka thaiñ Sohra uba la neh bun kynta ha ka sngi Palei ka la sei pyrthei ïa ka kam pyntrei torti ïa kawei ka jaka pule ka sorkar haduh ba ki kamra ki la shlei da ka um bad ka jingjaw jong ka um na ka slep ka la long kumba shu theh. Kane ka jaka pule ka dei ka National Institute of Technology Meghalaya kaba don ha Saitsohpen, Sohra. Kane ka jingshlei um ka jia ha ki hostel jong kane ka jaka pule haduh ba baroh ki kamra thiah jong ki samla pule ki la tuid da ka um kum ka nala. Katkum ka jingïathuh ki samla pule ba sah ha katei ka hostel la ong ba kane ka jingshlei bad jingtuid um sha ki kamra ka dei kaba la jia namar ka jingbym biang ki nala bad ka jingpei jong ka slep kaba la shu shna torti ne tang dep. ये आप लोग देख सकते हैं, हॉस्टल के सामने से नदी बह रहा है। भाई, पिछले 3 घंटे चल रहा है। सामने देखिए, सामने देखिए, ये नया मेघालय में एक नया झरना बना है। ये देखिए भाई, हॉस्टल के आगे से हो रहा है भाई ये। ये बच्चे लोग सब परेशान हो चुके हैं, सबके सब, सबके रूम में पानी भर चुका है एकदम से, है ना? आपके रूम में भी भरा है? बोलिए ना। हाँ, ये देखिए पुल, ये देखिए, कौन समझेगा इस बच्चे का कष्ट, दुख, पीड़ा। इंजीनियरिंग का बच्चा है, पोछा मार रहा है।